Hakastep jong ka arpau tarik unai tung arja arpusau kala sapriang kansan ki dor bat video ki bala shan bat ring dor kawai ka signboard ka bala se halenti yat kejat na civil hospital Shillong sa IGP. Habal pej banya ai kita ki dor bat video la pau sai bala se ka signboard da ki bor sipai ka Eastern Command ban kadolenti saka jaka sa shuti ki officer lani ka officers holiday home. Kawai ka video ka bala ring da way na ki riu paj ba ulaong bakari ka signboard kala yang kansan menta ka stamp bat kam syam ladan hakini ki sngi bat kala wanra ka jimpen thot ya ki bayat bayang na ka te kalenti yat kejat shu ki bayat bayang hakate ka jaka ki la penpau ka jing snow bitar bakum no u sipai u se da ka signboard ha ka jaka ban yat ban yang ki paj ba bat dawa bagi bor sarkar ki di ban pen ibor ban phot ya ka te ka signboard kila ong Makadai ka kamle don bor da ki sipai ban penwet ya ka yat ka yang ki paj ba kamadian kinong nya taksi ki ba ap kamay na kinong let nawan ha kate ka jaka kila persya ya kate ka jingse signboard bat dawa ban weng no mardor henry ki sipai kila pen bat bu por ban weng ha ka wai pat ka sngi अरे मामा सुनो ऐसा हो गया मेरा सुनो बातचीत चल रहा है ठीक है ना वो हटाने का ऊपर उठाने का बात वो उठाएगा नहीं तो हटाएगा ठीक है प्लीज आप लोग पहले से ये रास्ता में आप कर रहे क्या अरे सुनो बात ये क्या अरे सुनो मेरा बात आदमी ऐसा होता ना इधर से जाएगा हां बात सुनो मेरा अभी ऊपर से आधा जाएगा वो हटाएगा नहीं तो ऊपर उठाएगा समझ गया इतना जल्दी थोड़ी होगा ये कार्रवाई तो धीरे धीरे होगा ना ये तो जल्दी बनाई दिया जल्दी बना दिया तो पता नहीं है ना कब बनाएगा समझ गया आदमी लोग इधर जो आता ना वो चलो हो गया वीडियो मत चले आ रहा बात मेरे बात के viết kinh lên tây thì cần đi chừng tí văn cái nông lên nông văn hấp bột bạc lồng viết kinh là gì nông lên tây văn tây đồng cái cái tạ lồng là cái khu để bằng ghen trên mặt thao cùng ta đây cái viết ya phải ta để tây văn tây nông thao Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong uni udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jiga dei kumno. Yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jingpa ka sarkar ka persangkan bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.